ka jingkwa upajba hakator bar sanrai kimat ayu ki pajba ki kwa ipi ban kren ka jingshakri jong sarkar Meghalaya Democratic Alliance 2 ka balam khamat da seng National People's Party NPP hapok ka jingilam jong Conrad ke sangma kumu menteri rangba kalayat mentala Henry banai pada pedang kini ki khindiat banai ka jela kala saki ki babun ki jingyaki bat ka jingmi jong ki pajba chasurok pandawa ya ka hok nakanik sarkar bat ki babun menta ki dan pedang ka jingyakren hoj umla panlen ka sarkar lingba ki tanat paper ki persangkat bala menteri na kabenta ki pajba Henry ban pentri kam ki mat jungkular ki babun ki bala klay ka por election kimde ki basuk ban pentri kam ne penbej bat ka baydai bat ki kam penroy ki bon pelat ki basa dien kumanai nuksa kum ga jingsnio jong ki surok hakaleng ka jela ka ba ka sarkar ka ai daw yu slap ka jing pelip boarding ka badang beteng sa hadu menta ka ba ka daw ka de na ka jing bom dan ki dam ka jing bom biang ki bam di ka yo kam yo jam ka jing kenrei jong ki nong di drugs ka jing kut stat ha ka kam khai drugs ka jing sha dakhol ki jaka ka jing le don bor ki nok snong na asam bat kumjur ki bor sarkar na asam hakapot ka jing ki dor ki marbam bat ki we kumta hakabai de bat kini ki mat ki bau pajba ukran na ki dukan sha hapo ki kali kamai ki jaka pajba bat ki we ushilong mil kwa man pen sangap ka sur pajba lingba ka rensan ka bangi ai kerteng ka jingkwa upajba halor ki mat ayu ki MLA ki badon ya kalat ban kren lagadei na kaliang sensyar ne liang persha ki bana kari khasi jantia kin ye keli ya tai ya kren ha ka dorbar sanrai ka basan sngi ka ban sedang ha ka khatsan terik unai lor arjar arpulai kajinge yongi ke peba ke mengi hakini ke sri memanta pelong ba ka kajing yoi jingi de jogi khmal la kajinge ke babun halar kom kamtam nado ka lan ka pulai puthi ro i ke bakana nang hiar ta po ke jela ka jongi kamtam nado ki school ki baret ado ki college ki bal kam hero te agar pat ya ka sarkar memanta long bakan simkhia ba ya kren sapang kini ki kalan jong pulai jong puthi barok kan kumjo kiliang kini ki ski memanta ik babun ski nong to nong tem kat ba i ki YouTube kum to ki bon ki khna ki ba ngijula ba ngi ba ki bon ki ski khna ki ba sa di drop yu to agar pat ya sarkar ba ya kren sapang kan kamat ka nem tau drop barok kan khna bangin la benrat duk khong ki tu ki jinge ki ba ki khna samla ki kendo nomor lambau drok sibun ki kendo ki jinge ndak ki lengok baki bon sen kim kwa sho ban trai ban kta te ban yo pisa ki hab thau kalat kelenti kumno ban se ban poi pot bakin hab to hab thim maro te la dolong kepala akan tu sarkar kan kayo ya kene kalat di bakat sadon kene ka darbar kemensawan te kin ya keren spang kane ro kan ki nong bikhat ki babon ba mo re long kom tai ngai kwa kom ki kinu phat jong i kom kaliang jong ki parti ka BPP tam kom ba aden long presiden jong ka kom juru ba debat ba kin ya pensu spang kane kin ya sai kini kimat kan hapo ka assembly knam kin yo ban ya tai sani bha maki kan o sibun kidon ki kam ka ba ki trai langba kum kini ki kinja hospital ba fer ndai kum kini ki ISBT hanrei kum ki assembly tang ba long ka jung trai jung ki long no tang dang hong pong te kim da long kita ki balong fix kim da biang kita ka building ki wan ki jing orpat ki wan ki jing tuano te kum kitu te kalong pen i jak burom ong ya ka jela ka jongi ni sem yak lu bun hi kan ki jing e tengi pe ni bun ki khna samla ki ai ki la jot ki la prah ni la leng udrok su ai menta to ka sarkar menta sibuk ka kem de yu tu drugs ngiyo i kim ju thang kim ju bret te yu tu ayu ki dia biang ong trai kitu sajot kini khun samlai ai nang no kin yo no ki ai abun kim tu la bikin pej bikin ni ai new drugs ai na ki kem ki la pelai no tang tu shen kim chu yo i te bikin kem tu khna bikin set ne bikin ai ben kli benia ne ai one new drugs nei ki wan kini kinong supply new drugs we te kini ki minister kin ki badibat ya kini ka
department jong kini ki kidai bikin page kenya ni bikin kem kini bikin bisyar kin page mo kin kem kini kinong di drok ki kila ban bat nang nu ki wan kini ki drok kin supply na kunta kai maknang bikini ki kena samla kin iu ma kin light na kajot kin light ni buan ni hayo ngi tan benta uni drok sebun kinong tu kila syutu ki lute ki balik ki bawan ki nong lek yo ki nong wan yo ki briu kila syu ayu kelas lute kelas bat kelumar ang ni hayo hat ngapek ani na dong hadong hi bakiu dor kini kimar ba mardi ki bun bikin pek kim bisyar te kat bakiu dor kim cula bikin pek kim cula bai kim cudon kata kecing keren kecing haliang kani kayo kokot haliang kani kecing dor kemar kimata ki bero Sarkar man kedai benpek kedai bentek mo ngi kini ngi syong yong i klanang herdor sebab palat kimar kinong belas ngi kini susah bi kecu kecing kudor kimar kimata ki bat kemcula benpek kemcula bani kidai bakanya keren kanya kan halor kaliang kani rumah ngi man ngi dong buon ki baduk ki bai ong ni batrai kam sarkar tang iwei arngut nang yo ang ni buon ki babelas ngi ki bai te lada kampe kami pate ngi sayap ong mengi ki habdai bikinnya keren hi ya kan ni te lada kimnya keren te ngi ngimpoi syu si ngi la susah bitang ni bai belas ngi ngimpoi syu senu susah lut halor kaliang baro ki kai ki lentik sengkien ki sina ki hadu berkat se kan ni kalai ki ru aba ka menciwa bagi ong bakalai kem bamdan kalai ki penlip te menta ka kalai selai bat kalai balai ki penlip ni kum ni buon ki kat no kenta syu ki penlip ka buon kai ki ting ko na dong hadong be baro khoi kai ni haliang kan ni sarkar king kamla ban pe ngam tip syu tip ke buon ki tip ki buon corruption ni ki buon ki ro ngim tip syu mo kampe kami ani ga buon kat ko kai pi na dong hadong kai kini susah kut kai sampai nu ki liang baro hadu kun samla hadu kapule putih ki kun samla kim yo kam kim yo jam syu kim dan ta ki development bikin te bikin bikin yo kam ki kun samla ki menta kun samla menta ki pak hap pen school hap pen pule ki da pen pule yo kam yo jam bun ki hap tu bun ki hap ong habam yo kam yo jam kla judan cikular ngin le bah ngin pe ki pai ba ngin pe yo duk ngin pe yo rang liu la de ki yo syong suki mentapat kim dan syu tang ka por bikin pe kla sulap miat bitam ki kim dan syu ban pe ya ka bah ya ka miat kim dan syu ban pe ya klenti sengkien ya ka yo ya ka kot ya ka bam ya ka di ke na dong hadong be hi ka ba susah kut be kenik sarkar tate kan nempe kinomi khmat kin kidai kini ki MRA ki bayo abat ya kini sarkar ya baik ni suki kidai ban pek kin kumu chief minister kum home minister kidai ban pek mo liang kini baro ki badon kam ki ba maki kilakular ka por election ba maki kin sapek ya kayo ya ka kot kin sapek ya ka jingduna upai ba kin sapek ya ka baro handai kin klempek ya tang mentaruk susah kut baik kumni mengitengim poi syu lada sarkar kalong kumni ni nilai susok kut baik kumni kejing celei cong kit khar ki bawan ki jing celei cong ki bro khoi kit khar menta dawan ni ki yo abai ban khayi kat ka baman ki yo abai bande ban thiet ki bro mengitengin dalai chat khar si ngin nam yo bangin le mon ngin le kim dan ki ba pe kim dan ki bai kata ru phi ka wei ki jing ngi ta ba kumba ngi nya kali mentang ngidut nong ai ngi ba ngi kamai kali boleh kamtam ki kali asam private ki tourist ki la shui pelat lain kimia perkat chu ngi ki taksi bangin yo ya rong lang sati sora ngi ya kamai lang sati cepo sora sedauki samol nong tela kamduna kali hasor mentah kini kali asami ki wan hang ne tong surok kimtem Google Map ka thap shwa sun post nem mentah la tamye ka sun post nem kataru kitu kidang ya chapo Google Map mentah one way DC ubu ya kane signboard hang ne one way SP ubu ya kane signboard no entry one way ki wan rung bai chane ta dau traffic ru la thaj ben pen kadau surok ya kitu ki kali asam ta balai kimla da ben khang no ya ki kali asam kawai nganong IP kadan ki kali asam bakiwan kimtep kilinti kisingkian kila syuyat turmur bai chane satu tengiru ngila duna kamaya hang ne
Baik kum kini kita driver Assam kila Shuan yang hane ki Shuan bam ke jakamai jongi ni tangka kamai ngimyo shu tong kata nganongai pi kawai baik tong ka surak ru bam ya tep rata da tep tong surak dai ki sim tong kawai guide di ki pan ru hoat guide ru kim ya sim ki Shuan ki surung tare we chana ru te kalat kalenti kim tep kawai fi kasong jing yangi menta utu beriu wan apa maulai nasyati kemudian sesora daya sesora ula poi apa gari kena ula keli lenti sora sana poi biang apa jengking serpi ula keli biang lenti sora sana poi biang lai mer keli biang lenti sora sana kat ben poi kita perkan pik cadien kat nol adheng kali te kata hi tong kata ti te kamut kabahe kilayo ulut maki ngingi suyo ang ne kitu isi ing bala surut kitu istiana satu lalong nak kumta kan baik kawai tengah nongai pi ngingi sania ami mentah ba ardan ni lain na ba ardan dan bakaran cu lam tajungi kawai tong katai kabaning kong hi kidai nak ikun samla namar kibun kibadu kam du jam wala kila adab ke jing puliru ndai ka kam ka jam don tika ba ar ka dei drugs te baka kong san te ndai ke ka sarkar ka yo ban kam ban kurup yo ta drugs ru she ka bu ngim yo I kale ayu yo ta drugs ngim yo I te ngi kwa ban tip ban yo I pa ba kale ayu tu drugs ka sarkar kita ki bayo kam mo te ka ba ayu kun samna ru badu kam du jam ki belapas dia kata jing pulih ke badai ban yo kam du yo jam ndai lap du no te katu ka syukiru la yo ai daki we katu ka kam la yo ai daki we katakan ka basam jing yangi te ngakar pat ya ka sarkar ba kan perkhat kambahan da banta ki kun samla bat yo drugs kan pendu kan pendam kan dai ban kit khali da banta ki kun samla kat ni ki jot ki pra ki kun samla na ka yeng ka sam ndai ki kemi ki pa ki long le no jing tres tom jong ki dawa ki pan ai ngan le kom ta ngan le am ta ngan thiet ka ta ndai ki le thiet du drugs te ka ta kan ka ba kong san ya ki kemi ki pa ru ka jing tres tom jong ki ka long le no ka dai ka ta ba ki sak la jot don ki ba sayap kloy namar ki miyo ka jing sumar ka ba biang ha namar ka sarkar kam pe kam jungo te ki kemi ki pa kem la bor balik bu apa rehab ru namar balai ka dai ka dor ka baram ka jing siu ka baram te ki hab ban sui ki hab ban suhun no kom tu na ta ka dah kan ki dang jur su ka jing di jong ki ru na batau drugs te don pa le ki bala su yap ki bala su slot ki bala su rai kho ki bala su ring swai han tu ki pang ki sitom kan ho kwa ba kan ra po assembly kan pensngau ya kita ki mat ki jing dawa jong ki pai ba ro hapo assembly kita ki baya long na kaliang persya kan mo kidai ban pensngau lang mat baro kidai ban sim khia ya kan ni ka jing ya kan jongi upai ba te kidai ban trei ba kidai ban kum bakil akular ha ka por bakil yang election kidai ban le kum ta ka dia te kalai ka jing to ko ka bala ayu ilu pa ka bam toy baka don kan long kum bam don sarkar mentah ni pop miklaya lada ka don makrano ka MDA tu ka long kum bam don sarkar mentah ka sim lape ya ka baro katu kaya simbat la marwe kalau syukulun tang ya ka pisah ke jing don jongka ya kita ki he spa ki tangkum tahi